Ka shithi kaba ar u Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 8. Nga pyntip ha phi ruh ko para bangeit, shaphang kata ka jingai ei U Blei ïa kaba u la ai ha kita ki balang ka Makedonia. Kumno ba ka jingtynjuh bakhraw, ka jingjynjar, ka jingdap, ka jingkmen jong ki, bad ka jingduk sat jong ki, ki la roi kyrhai haduh ka jingshlei ka jingai kylluid jong ki. Namar katba kum ka bor jong ki nga phla shisha bad palat ïa ka bor jong ki, ki la sngewbha hi ban ai. Ki da ïa kyrpad ïa ngi da ka jingkyrpad kaba jur ba ngin shim ïa kata ka jingai bad ïa kata ka jingsyllok ha kaba ïasam ïa ka ha ki riewkhuid. Te ïa kane ki la leh, ym katkum ba ngi la ïa khmih lynti, hynrei ki la aiti ïalade nyngkong ha U Trai, ynda kumta ha ngi ruh da ka mon U Blei. Kat haduh ba ngi la kyntu ïa u Titus, ba kumba u la lah sdang mynshuwa, kumta ruh un pyndep noh ha phi ïa kane ka jingai ei ruh. Hynrei kumba phi la roi kyrhai ha kiei kiei baroh, ha ka jingngeit, bad ka ktien, bad ka jingtip, bad ka jingminot baroh, bad ha ka jingïeit jong phi sha ngi, to sumar ba phin roi kyrhai ha kane ruh ka jingai ei. Ngam kren kumba da ka hukum, hynrei namar ka jingsumar minot jong kiwei, bad ban tynjuh ïa ka jingsngur ka jingïeit jong phi. Namar phi ithuh ïa ka jingai ei U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi, ba la u la long uba riewspah pynban u la wan long duk na ka bynta jong phi, khnang ban pynriewspah ïa phi da kata ka jingduk jong u. Hynrei ha kane nga shu pyni ïa la ka jingmut, namar kane ka myntoi ïa phi. Kiba la sdang nyngkong la mynwei, ym tang ïa ka ban leh, hynrei ïa ka ban mon sngewbha. Te mynta to pyndap noh ruh ïa kata ka jingleh, ba katkum ba la don kata ka jingsngew la kloi ïa ka ban mon sngewbha hi, kumta ruh kan don ka jingpyndep noh na kata kaba phi don. Namar lada don lypa kata ka jingsngew la kloi, la pdiang sngewbha ïa ka katkum kaba u briew u don, ym katkum kaba um don. Namar ngam mut ban pynjem ïa kiwei bad ban pynshipa ïa phi, hynrei da kaba mar ryngkat, ha kane ka por kaba mynta kata ka jingroi kyrhai jong phi kan ïoh pyndap ïa kata ka jingkyrduh jong ki, ba kata ka jingroi kyrhai jong ki ruh kan ïoh long ka jingpyndap ïa ka jingkyrduh jong phi. Ba kumta kan ïoh long kaba mar ryngkat, kumba la thoh, uta uba la lum bun um shym la don tam keiñ, bad uta uba la lum khyndiat um shym duna ruh. Hynrei ka jingnguh ïa U Blei, uba buhti ïa kajuh ka jingsumar minot na ka bynta jong phi ha ka dohnud u Titus. Naba shisha u la pdiang sngewbha ïa ka jingkyntu jong ngi. Hynrei ba u long hi uba shitrhem eh, u la wan sha phi da la ka mon sngewbha hi. Ngi la ïa phah ryngkat ruh bad u ïa uta u para bangeit, uba ka jingïaroh jong u ha ka gospel ka don ha ki balang baroh. Bad ym tang kata hi, hynrei ïa uba la jied ruh da kita ki balang ban leit ryngkat bad ngi, lem bad kane ka jingai ei ïa kaba ngi ïasam ïa ka burom U Trai, bad ban pynpaw ïa ka jingsngew la kloi jong phi. Da kaba kiar na kane, ba uno uno ruh un ym ïoh kynnoh ïa ngi ha kane ka jingai bun spah kaba ngi sam. Da kaba pynkhreh lypa ïa kiei kiei kiba hok, ym tang ha khmat U Trai, hynrei ha khmat ki briew ruh. Ngi la ïa phah ryngkat ruh bad ki ïa u para bangeit jong ngi, ïa uba ngi la shem bunsien ba u da long uba sumar ha shibun kiei kiei ruh, hynrei mynta uba kham sumar shibun namar kata ka jingshaniah bakhraw kaba u don ha phi. Lada don ba kylli shaphang u Titus, u long u para ba ïa bynta lem jong nga, bad u lok ba ïatrei lem shaphang jong phi, lane shaphang ki para jong ngi, ki long ki nongkitktien ki balang bad ka burom ïa U Khrist. Namar kata to phin pyni ha ki ha khmat kita ki balang ïa ka dak ka jingïeit jong phi bad ka jingïaroh jong ngi na ka bynta jong phi.